Ka jingud jingnam ki paidbah ka thaiñ Riwar Manat San Shnong Area kaba la neh da ki spah snem ban ïoh ïa ka surok rong na ka sorkar jylla ha ka 28 tarik u Naiwieng 2024 pat, ka jingud jong ki la pynlong ïa ki ban pynpaw jingkmen hadien ba ka sorkar MDA 2 ka la mynjur ban siang rong ïa ka surok Photjaud Mawbidong kaba don 5 kilometer tam lyngba ka skim Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, PMGSY, bad ka jingkhot tender ïa kane ka surok ruh ka la ïaid shakhmat. Kane ka surok ha ka dong Riwar Manat San Shnong Area ka kynthup ïa san tylli ki shnong, kata ka Mawbidong, Pynden Sohlang, Pynden Lyngdoh, Manat bad Lum Mawbah. La ong ruh ba ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ka thaiñ kan ïoh surok rong hadien ba ki la ïoh ïa ka surok khyndew ha u snem 2014. Kumta ki paidbah ki la ai khublei kyrpang ïa ka sorkar, kynthup ïa u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u MLA ka Mawkyrwat, bad ki engineer kiba la ai jingmynjur ban siang rong ïa ka surok Photjaud Mawbidong. Ki nongïalam ka Synjuk Manat San Shnong ha ryngkat ki paidbah haba kren ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ha kawei pat ka liang ki la kyntu ïa ka tnat ba dei peit ba kin phah trei ha u kontraktor uba lah ban trei bha khnang ba ïa kane ka surok yn ïoh ban pyndep ha ka por kaba biang, kaban long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ki paidbah ha ka dong bad ka thaiñ. Na ka liang jong ngi ki dong jong ka San Shnong, ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar jylla jong ngi kaba la leh smun shi katdei eh na ka bynta ban pynïoh ïa ka rong hapoh jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Ha ki jingshisha long ngi la shong la sah da ki spah snem tam naduh mynshuwa. Hynrei long ka rong, ka surok ngi dang, ka dang sdang hangne jaka ki thaiñ jong ngi long ha u 2014. Te mynta 2024, te na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka la ïaleh shitom ban pynïoh ïa ka rong. Te na ka liang jong ngi jong ka dong ka thaiñ hapoh San Shnong ngi sngew ban ai khublei shi katdei eh. Khamtam ïa u MLA ba don burom jong ngi ba u la ïaleh shitom na ka bynta ban pynïoh ïa ka rong. Te na ka liang jong ngi, ngi da sngew khublei shibun haduh katta katta. Te nga ngeit ba na ka liang jong ki paidbah long kin sngew burom ïa kane namar na ka liang jong u MLA u la ïaleh shitom, te ka sorkar ruh ka la ïaleh shitom. Te na ka liang jong nga long tang kita ki ktien, te ngi kum ki kynthei ki longkmie hapoh jong ki shnong ki thaw hapoh jong ki dong San Shnong bad Nongnam Mawbri. Na shathie ruh ki ïa wan ban ïa sngap ban ïa pynbud lem ïa kane ka rukom leh jong ngi, te ngi ai khublei, ngi kum ki longkmie ruh ngi ai khublei na ka bynta u MLA uba la shim khia bad ka sorkar ruh ka la shim khia, ka la sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi kum ki dong War bad MLA ruh u la leh shitom, ka sorkar ruh ka la sngap ïa ka jingkyrpad jong ngi. Ngeit ba ki jingwan jong kine ki nongpynsngew ba ngi kren ka long kaba ngi la sngewthuh ba ki la sngap ïa kaei kaei ka jingkyrpad jong ngi. Kumba la ong ine i rangbah, la 100 snem tam ngi ïa shong shnong hangne Nongkyndong, hynrei ngim pat ju ïoh bad mynta ka long ka sien kaba nyngkong ba ngin ïoh ïa ka rong kumba u MLA u la pynbeit ïa kane ka rukom. Bad ngi ki nongshong shnong ruh wat ngi ïaid ka surok ba khoh ruk khoh ram ruh, mynta naduh 14 haduh mynta 24 long 100 snem ngi la ïoh ïa, ngin sa urlong ïa kane ka rong kaba ka sorkar ka la leh peit. Lyngba ka jinglah ban sanction na ka bynta kane ka surok, ka surok rong ban siang rong. Hynrei kajuh ka por ka long na ka liang jong ngi ka kyrwoh kaba shai, ngi maham bad ngi ai ka jingkyntu ïa ka office ba ka dei ban da tih bniah na ka bynta kane ka surok. Namar dang don bun ki jingduna na ka bynta kane ka surok kaba la dep shna. Te dei na kata ka daw ba ngi phah ïa ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar bad ka office ba shaphang ki kontraktor, hooid mynta ngi la tip ba ki la ïoh ka sanction bad ka tender notice ruh nangta sa tang ban allot. Te ngi phah ïa khamtam ïa ka office ba ka dei ban ïit bniah shaphang ki kontraktor kiba dei ban ïoh ïa kiba thep ïa kane ka tender jong kane ka surok ban siang rong. Ong ba ïa uno uno kontraktor uba shuwa ban thep u dei ban da pule shuwa ïa ka jinglong ka jaka. Ym dei ban shu thep kulmar ba ïohi ïa ka sanction ba ka pisa ka heh, hynrei dei ban pyrkhat shuwa ïa ka jingtrei ka long kumno. Namar ba nga peit ïa ka nuksa ïa kane ka surok kaba la dep trei mynshuwa. Te ki la ïaid haduh u nongthep u khlem wan trei. La ai subcontract ha ki lai ki saw tylli ki subcontract. Te la dang ïa kynduh ïa u thad subcontract ka mut u shem jingeh namar ong ba hana ba ïa kane ka surok ka mut la dep sei la dep pyndonkam lut nga donkam nga ïoh sa tang khyndiat ka pisa. Te ban trei bha ngam lah shuh. Te nga peit nuksa ruh ïa ka surok ha Mawrap to Nongnam nga ïohi ruh kumta ka long kumjuh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.